Mut Kynthup kawai ka Kynthei ki badang hapo arpau hadu lai posnam kilangat hajar ki Pulit hadin bala keno bakilalet krong Pisa ringkat ka rusit na kidukan sha hapalis hotel Iewduh hakani ka arpau tarik risau araja arpau lai kini ki ba syakem kila thmu banlet krong Pisa haka karteng ka seng ki klur uhen trap katkum ka khubon na ki Pulit kila Dawa Pisa khatsan hajar tingka haka arpau henru tarik menta ubnai bat kila bu por banlet shim hane ka arpau phra tarik ki Pulit kila yo kurup ya ki ruset ki balashon baki day na kaseng ki klur uhen trap la register ya ki ejahar persya ya ki teki brio hapo lum dingdiri police station da ka C number shispa sapho hendrio shipau arpolai haka kendon lai spa prapo sau san spa hendrio lai po sau jongka Indian Penal Code